Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli kini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Chief Executive Member Kakasil Settlement District Council KHDC uba Titos W Khain uladawa nak sarkar jala ban penbej iki katu katni ki kendon ke Meglia Minor Minerals Concessions Rules arajar kan riu. Ha ka jingtho so mutirang ba ka jalau konrad ke sangma uba Titos uloong baki dobar snong ki Village Employment Council ki ba pentulun ki kam ni ki project bat ki nongsong snong ki ba shubala ki semsinge ban yo mau yo siap nakadaw ki kendon ba perking katika rules. Ulong ba kiriu simet ki ba apply ki mining bat quarry permit ki semjinge namar ki bor ba depe kim sim jingi thu ki kot kisla na ki bor pnya hima pnya snong ki dor bar kod kata ban pensisa ya ka jinglong trai halo ka khando bat sha ptha ban register bat office sub register ka ba khambon jinglot Hadin ba i Deputy Commissioner ila penmi ya ko hukum ban khang lot ya baro ki bati mau ti siap kani kalawan ra ka jing e ka bakrau yi pat ba jong ka than ka jungi kham tam hakari khasi ka ba ki pat ba ki babun ki long ying ki long sam ki im ja na kani ka rukom trekam pakalak taru om tang ya ki nong bela lani ki papentre ya kini ki parmau parsiap dari kalak ta lut ruwat ya ki nong bela treying namar bam dan mau dan siap syu. Badaga juga por kalau kita ruwat ya ki developmental scheme ki baju pentre nakapor sa kapor lengba ki snong ki riusimet ni wat lengba ki PEC. Ti habang ii ya kani ka jing jong ki pat ba. Nakaliang ka jong akum u we na ki nong mi khmat. Pat kumusiam jong ka district council. Mentara si ngalapha ya ka city show ship minister ban pensngau ya kani ka jing jong ki pat ba bat ha ka ju ka poru ngala ai ya ka jing ajing mut sya ka sarkar badai ban amen ya ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rule bat ha ka ju ka poru ngala ai ya ka jing ajing mut sya ka sarkar badai ban amen ya ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rule 2016. Kadon kalenti balada ka sarkar ka amen ya kani ka rule. Kan ailat ya ki pat ba ki jungi ki basyutre tang na kabanta om dai ban supply sabat om dai ban khai om dai ban export hanrei tang na kabanta ban tray ban pentre ya ki kam yeng kam sem bat ki kam po snong pot hau. Namar kumpa kalau menta kalak hanglut kibriu kila kulmar dan kam dan jamsyu pakani kan wanra kacing ka bakrau tilangba kani ka amendment langba kani ka rule 3 la ai jingmut bahang ni ban wanra ya ka amendment ban ailat ya karukom ti mau ti siap kabalong simple kabalong ordinary lani kabalong traditionally kaba kani ka kam ti mau si ti siap kam dei ka badang suja menta kadi ka bala tray nadu ndai thai nadu kipor ki men barim kaba ar ka amendment ka bangwanra kalong ba ban ailat lang ba kani ka amendment bayak itu ki jat kam ki baju tray ha ki snong kum ka jing pentre ke MNRGS ka jing pentre ki kinu ki developmental scheme po snong dei ban ailat bakin supply ya uniu oria kabaar kalong ba hakani ka rule 6 ka jing aji mut jonga kalong ba kalan documents ka ba issue daki traditional institution lani daki dorba snong bat kumju do daga district council de ban itu kenang ban ailat ya kini ki briu ki jongi balada ki kwa ban apply ya mining lease kamut kila ban le komta kenang bahkan penduna
ya ka jingdot ka jongki. But haka rule 24 kan ailat ru ya kan ka contain baka land documents issued by the traditional Dorbar Shnong and Hima and Autonomous District Council they ban recognize. Kata ketika jing ajing mut jonga ya kanika amendment ya ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rule 2016. Bahkan juga poru kidan kisnong ki baju ai tray ya ki pai ba nong song snong. Kat kum ka jing mang ke jong ka snong kum no ban ai lat iki nong song snong bakin tray ya kanika kam. Kenang bakin yo pan imja. Ngan su ai nuk sai pi ha ka snong swear ka baha pa konstitusi ke jongan. Jan baro ki snong ki im na kanika kam. Tementan adu bakhang ya kanika kam baro ki long ying kila poi ha ka jing janjar. Ba kum juru ha ki bigi snong. Tin ta ka daw ka jing kerpat akan yang keconga ka long sarkar kamtam yu chief minister ban sobha ban pe banya ya kani ban ailat ru haba ailat ya kani kapanga ai jing mot kani ka amendment kalong bahkan ni ka rule 3 ba kandon ka clause ban sya tang manually kabamut om dai ban sya ya ban penon kam da ki bor jong ki core ki machine henrei tang da kakti kabut tang da ulengka la ni uternel